hagabening konge namla ksem depan pau kajing skomo you play try kerat naga benta kajing don kat kajong u hagajing ya nanti pada kajing em kajong ahi shimet hagajing ya nanti jo ke parti tang laisdem tam khendiak paro nyanget punya menjur batna hagajing ya nanti jong ilang paro ngelong kumni kumengilong day nomor play shimla eno yangi kore shibun rangba iba penyat yang ni kajing elang kore shibun yang kedor paris long kapla sha yangi kum ke party pan penlong yang ni kajing elang haga ni kajan met ai kuplay kirangba baro ke blakran haswa jonga ke parlok be nomor kapor nganum ngan syukran tangkat tu kat ni kimat ki banga so ki long ki badon kam nagamta jong ilang baro kamat kabaring kong kabanga yang haga ni kapor ban kren kalong ya kaban penpau ya kajing sngongo baronong kubai shibu ni pi ki patpa nagari ka snong nong trao ki playa kajing kersan ya ka voice of the people party ka ni MP election kabrang shudap kubai shibun patpa bapila ay kata kajing shanya haga voice of the people party ngayang kumni hakmat jong pi ka ni kapor radam dei na kadaw jong pi nganum la pan long utong MP dei nomor jong pi bapi ay lat yang bangan yo kata kalat jaga bangan syakri ya pi ki patpa ki balong ki kanra nomor ka British Sanchar jogari India ngakwa bangin tip shaikrar ba mapi ki patpa pi don ya kapor dei mapi ki bat yo tau lekam ya kapan ra lani pan panhiar syuki yauno uno ubreu ne kapriu kata kare ka bor ka jong pi patpa bagalong ka kodor hadu kata-kata padde no ka daw haga di ka bor so sin ngo ong pi kuble shibun ya ka jing ailat ka jong pi ya la bangan yo e ka ban syakri ya pi ki kenra kom banga juong da galanti juga hok pat ka jing sisa banga juong ru ka ni ka we bangan musat kala ya ka riba ka chat penriu pangan syakri hok yang ni ka kam ka ba phi kenra phila panshat hanga bang kerpat je phi ko ki pat ba be hoi ngadon Delhi bo parliament marway komu bril nai ngadong phi ngam julong marway namaru blay bang shanya oblay obalo no pnem no sus pa jonga uya haswa jonga dama phi ki pat ba be philong ka bor bakersan yang bangan long slur ban kren kumto lakalong parliament ne hangdo yai ken mau ban yai kersan yang hakijing duai ke jong pi ko mangaru duai bo play unya rap yang ba pedeng jong kijing ya nanti ba breng ke jing persong ke jongi o play un thau kilat kelenti wat teng teng pedeng jong kijing ikut lat ke bon namal ngekwa ban perken mau yang i bam don ka ba don ka bam na ban nu play ubang shanya bat play ubang nget kom ka chat penriu ngi joye pai kamat haki por paro kani kani kamat kabaning kom kamat ka ba ko ki pat ba be kalom na kwa bangin sai kani ko we ki sisa ngilayat kini ki por ki snam sam po snam sam po artli ki snam nano epi kani kajing yat nanti kabangila jat lani kajing soto jongi kata politics kani kajing soto kaba Lincoln kani kajing soto kabalong tangha ka shiklamat bakari kajing soto kabala penhiar yang ni kum ka jat penriu bat kum ka jala syaki benta ki besha traido pi ki besha hang ni pot nong tra naru u besong hante pot nong sder ni shong agani ka surok ba kani ka bypass bat dan mana ngarang ongi ba garlan oh kaya ko ka trok kaba
lasut jubor kata kajin kit jongka ngam tep ka kit ayu tanga suami I bagarlan habang I kiduki trok ke bakit I kajin kit iki mana pok kendo jonga jongpi na I kumbaki kit ya ka lawe jogori bagajat penriu ban penduk pat ya kahok ka jongki khon ki kseu ki jonga jongpi baga dega ka politics kono ngepi kamla pen hiar ya ka jela ka jongi syaki benta ki basutrai do kamla pelam ya phi yang ki pai ba be ki boong ki bakam bingilong kita ki nong song snong ki badin sampo arti ki sedempat bangidang ud ngidang lenyar ngidang angnot ngidang pan ya ki eke ki bahak juk ka bakum kene kam dei show ingi bangidang pan kabang show ai duksa hangi ngi I ki don ki belalong ki kme ki pa nganget kum ki kme ki pa ki baron ka jingkit khre ngam tharai baphen up I khon jongphi hadu bintang laj krem barong ko mei ko pa ngatngan te ko mei ko pa pensong skol no ase nga ko mei ko pa ngakriat te ko mei ko pa ngapang te pen ra inga syo hospital ngam tharai phi uno urong ba kanu ka kanthai ka badon ya ka jingkit khre kaban chu ndal khai khon dal ron ki khon ki kti ban ap ya ki hadu bakindala san lanang ban krem lanang ban ya ban a ya ki jingdon kam ke jongki ka ba ka kme ke baron ka jingkit khre shwaban khai khon ke la pan piang na ka ta jongki maria kha ki pentikna bagin yo ya ka jan kanap ka ba piang ki pentikna ya ka pam kadi ko biang haba bang besitong ban pentikna bagi yo ik sumar ba biang pan sneng ban kraw yuki pan he pan son yuki nang ba ban pentikna baka lawe ka jongki ka nong ka besngai namar ba sngai ka lawe juki khon ki kti ka nong pi kom ki kmi ki pa ka don ka jingker men ru ya pi andal temen namar awa pila shim ya ka jingkit kli pan he pan son ki khon ka jongpi hagaru kom kabade hagalenti jong tipreu tiplay nanong ipi katon ka jingker men katon ka jing sngai ya pi kom ki kme ki pa andal temen halo jung ini ka kwang pan ring ka ni ka dur babagi phai ka jala ka jongi kai ka bajai ka jala jongi ngara yat menta sanpu arti Islam andre hakani kiski ki por nomor balalong MP kibriyo na kaleng sodong kiong ba doktor kiong ra ikijing karpat ke jongki ka school ka hospital ka surok bat shibon kijing karpat ke jongki bat dalade ngalaj ban pej dang mene ngalaj ban pej ke school dangla kisam siar tharai lani kisam siang bani betul ke school kata kani ka dur ka dal jong ka jing long jing man jong ni ka jala ka it ka jongi hadian sampa ati Islam balai bakalong ko ni nan onge phi ka coba kalau ka masuk namar baka politics ka bangi lamat ka bangi yat dengkat lang bagi Islam baro kadai ka politics kabam soto ya ka jengkentang ka jongka kabam soto ya ka dor ka jongka kabam soto ya ka jengkekle ka jongka dai nomor kata ngimat mangamopi upai ba jonga dikari ka e jongi ya ka jing kat ni na kwa man penkan mal gi ko ke pai ba ba bagi seng ya ka party ka voice of the people party kabalong ka sur ka jongo pai ba nang lo kami kata ka kertang ru kami namar bakat sabangilai kontrop janga ubam kumno ngala jelap ngala ngya ngala thaj jaga ka politics denam nei pai ba shoban mi kami pipi
ki patba ki ong kumta kat sabalik ngilangnya ikan ikan jat politics balik kabasuan tang sisin sansedam kabasuan pan kular yagi kabeneng ka khando ngi hagajing shanya hagajing skor ngira shanya ekin re habakut ngi sa kumju shikumju nada kadau ngim don kajing shanya ngila that ngila jelap bakisong baka politics kalau ka bajaklia na ito tip ko ki patba be ka politics kam dei ka bajaklia ka politics kam dei ka jaklia bale baka ong kumta namar ka politics tadi ngi pai shi kajing shisha kadai kabala bok baik boranti no play nombor nong tha nado basnang jong ka perthai ola bo hawriu ya kaban pat ya kaban khmi ya kaban sansar haloki kam ikti ki jong play baro bad ngin shamro ya kani kajing shisha bashwa shakban kan ni kani naga ktin ka jong play salet shiyeng ada philapan kenal ka kitab Deuteronomy kalau nong ka khat riu kada khot ka khat khandai bat arho ka bo blai ukran yo Moses ban on ho Moses shwaba men yo kan shwaba men rong sa ka ri jong ka jingkola o blai ro de pana maham ka jat politics ka bi don kam kata ka jat politics ka bo blai ukran kalong ba menum nyo si yang kapat menum bamsap tangya ka hok men bot bat kumta men im badai halor juga taka nongrim blay kabar kis im kiba shakting you blay kabar dingi pai jos im banikong us im sol juga hima Israel deu blay bajit deu blay bapanslet kumtangin sloto ko ki pai babaye baka kam sensal kadar kadai ka kam ka blabo baik porunti du play ka kam ka bagantang baka kam ka bakhoy denon kata kata kum ka party ngilek habangi sedang ya ka ngi persang ban wanra da kata ka nongrim play amdai bangi lop nyam nengi suwanra ban kren ya gajing sisa kaya ka politics ka bangi don kam hagani ka jala ka bangi ka jongi kaya ka politics ka bangi don kam Hapot District Council kaya ka politics ka bangi don kam ha kisnong githau gijongi kaya ka politics ka bangi don kam haki kisam gijongi namar ka politics ka ang shibanta jo jingim jonga jongpi namar ka politics ka thau ya ka sansar kada dena ta ka daw hayeng ngidon ki kmi ki kpa ki ba sansar ya la jogi khon kikti hasnong ka thau ngidon ngidong ba ki nong elam snong ngidong ba ki bokas executive committee jo ka snong pan sansar ya ka snong ka thau ba pentikna baka don ka yaj ba yaj tanti ka shong suk shong skan hasno ka thau habalang ro khlong kumta katno tam ha jela bar ka prathai bar khawai ka politics ka dei ka ba don kam ka bangimla ban yaj la ngila ban isi ka kap mangisi nai kan ma ka long shimanta jo ka jingem jongi jonga jompi bala da ka politics pa kam dei ka politics ka ba pandon kam da ka nongrim blai dei hanta ka bok ka jingma dei hanta ka bok ya kata ka loe jong ki na ki khon ki ti ki jong pi jonga ka loe ka bas singan nei ka loe ka badum bat ka loe ka bam don ka jing tikna ba dei na ka daw kum ka voice of the people party ngimi shakmat ban nei kalang sodom ban ya thu shaga jaj ban rio ban kersil thia ya ga jaj ban rio ban ko ka jaj ban rio labyang kato jingyat nanti kabangala yat lambai kisau sampos nem balitno labyang kato jingyat nanti kabasupan bid kabasukular ya kabreng ba ya khando nei kablapan yarpat ya riba ya jat menrio sagi banta ki basatraido kat hado bangi don hakata ka banta ka basatraido habai nujor ba ki bai ki jala jagari India na prengi shipotli ki jala ki barit hari India social but so sangsot ba kata kari kabangis ong kari teple oh kari kabajukran ya kata kasiketin ka hok nei kai ka baja yangi ngi don shakibanta ki basatrai do ngi bat ya ka kadang ka bakhandai ni ka shipo ha ki bon ki banta ko ki panok ba e dei nomor kata kata
ta ka men sem jo ka jing sokhia nyong don kam ban le bat khom no ban le dei tan dangi phai shu blai bangi wat ya ka khmat ke jo blai bat ban kran ya ka politics ka ba kat kom ka nong rem blai badai ka ne ka politics ka ban ngi I menta kabla pers kabla ha ka jing persang bar ka jing ya ngati brang naisnam jongi kom ka party ka bang nget ka lang sodom pai ba uyu I ba ka don ka jing kermen denam dei pai ba na do ba ka mi ka VPP pai ba ka lang sodom ong menta ngi I ka don ka jing skai ka I don ka jing kermen naga benta kala shai kala shiski sawat kiamele keba upai pa hadin ke jing persang ke jongi house nam arhaja arbulai ake MLA election namar bangit serang palat ko ki pai pa ban rat pat ban klepat je kani ka ri ka ba it ke jongi ngiyok tang sawat kiamele barden kum MLA nonong kremi ba albat na po shalong non iba bright na maulai ba iba having na maur kneng tan sawat kidon pila I kai ka baja hageng darbar thawan ka yeng darbar thawan ka I shong shet ki ong nado ba mi VPP pai pa tang sujong yeng darbar thawan la ha po dukan la po hayeng neba ye songkai baro ya pet mobile agapor balon session denam dena ma bansgap kikrana yo kini kini galam jong VPP namar haba kikran ya kya ka shon ka jong upai pa bar ka long sisa ko ke pai pa ka jing snan bar ka jing kerman sawut kiamale kalapan ki ya kan ka ri ka ba it jongi ka kasi jantia kat hadu ki perlok nang te negaro hills tu kiong one section ni ngidon kam mi ka bakum ka ni ka politics namar ba kilai kam palat ka jing shat de ben ka jing shat nyon ben ka jong ki na lech ki chaka tan garo hills ka I san sat yaki mi ka MP election upai ba hagari ka kanti walas ni I walolong upai ba ubastart upai pa ubashai desho barang pi tenam dei pai pa kane kalong kajing stang ko ki pai pa jong kajing nyat nanti kabatmai kabai ba isnei lakren ba ka VPP ka don ya kata kajing I jengai balai bing don kam bandon kajing I jengai nomor kombong Solomon kariba ka judgment rio ka bam don kajing I jengai kan sesujak rengai bat ka ba ima yangi haba shaba ka VPP kampat mi I kuman jak rengai shisha dai nomor kata kata daga taka mensem jo kajing sokya harangkat ba kata kajing trang kajing angnut ngimi shakmat rangkat ba kata kajing I jengai ya ka ban pen empat ban pen bhapat bat ban pen kaladul ya kan ka ri ka ba I ka jongi shaki sau ho ke sanpong snam daga taka lenti lani da kata nomrem jonga taka politics ka bakat kom ka center ka joblay badde kata ka bangi kwa banyalam bad ne snowman ai khoblay ki ki patba bor haprang joka ni ka met ka badum haprang ka jing kriap piwan ban snap ya ka ding jing pensai ka jongi naman ngem kan ya ka ban penbit ngem kan ngem don hamne ya ka ban ai ya ka taka rupa ka siar ne ka ni ka tai em nangi kwa ban kran ya ka jing shisha nama bengi soto bari tang ka jing shisha kabalaban pelat je ka ri ka ba I jongi kabalaban rapat je ka nama je ka burung je ka judgment rio dai nomor kata kata ngi won ha ka ni ka pon oh simantaru ya kaban pan ya ka jing kersan ka jong pigi patba ha ka bai dai bat uni kertong o jongi iba isnai hing iba ka party kala jit panlong utau kertong nang ni naga constituency ka it ka jong pi aga bang ngaru na dai naga ni ka constituency como MP jong pi daga man sem jong ka jing smokia bar ka man sem ka bas skoret ko ke pa na khot pat ngai wer pi hagni ka kanti kom ba phila kersan ya ka VPP
bat yang ah ketika MP election yai berteng ko ki patpa pan kersan nagamanta ka loi kala shisngi ka district council kalong kom katakas kabangi kidon boong kom katakas state kabanyada yang i kiret pat kalong ka bashisha ya ka bor kabangi yok lembag ka 6 schedule hapo kariti sencha jogori India kibaran khat artli kita ki kernit kawai ne kita kadai ka kernit ka bahriu kawai dep ka riti sencha kawai pat kom ka kernit ka bapra kawai dep ka ketien ka thlit kabangala kren ya kabanga dawa naga sarkar India ya kaban itu no ya ka ketien khalsi kom kawai nagi ketien ta ka pandrong hapo ka kernit ka bapra kikiton kini ki kernit keban yerap haga sencha ka khadar pan penbat penyat baik ya nanti kesensyal kada hakari India porok kawai dan nak kawan tajong ini don yang kena kernet ke bahriu kalau kau ke state kawannya dah ya pienga kecak bahriu ke berempat banyak dah ya ki ai ki belum ke hak tenrai ke jong pi jonga nai kai ke baja ko ke patba kamen toy bangin don yang kena ke state ladangim don pat kita ke ban bat ke state ke badan kan nongram ke baskem kanongram joko hak kanong rem ka bakhlam le silang khaman kanong rem ka bakhlam bamsap kanong rem ka bamle jubor kay ka bangi i hakini ki ski ki por belitno bagat takasti kam idon por namar ki bat ya kata habakim bat ya habakim yang agin nongrem kada ke nongrem play jok sensar kata kam mentoy kada kasti kalong tek soy nuksa kabagi yang borok-borok ngitip kada MLA scheme kaba sistem MLA yo arlak arsmat sanpulak haga sonsnap siajar arsmat sanpulak rengkat berkiwi-kiwi kapai kuma siajar laispa lak tami kombalong MP ni bayang khmat jongpi ubaga sarkar kalamang syau patba lengba jonga sanspa lak haga sistem arjar sanspalak haga sansdam kabri ka hok amde ka jonga amde ka jongpi kamram jonga kalong tang pancu ya benta pan ya sam ya kata ka hok pai pa ba kanum don jengmut kata lada ngapa ngale thok ngapar khat tang ka bentai ladi daga banga klek ya phiki kendra dana usakri ule thok ule syukur kan mau bonsin bayap yap ukandra kata kalong ka sisa denul kata ka kata ko ki patma ngawan ha ka ni kapor ya ka ban pa ya ka kersan ka jompi na ka ban ta ka MDC election ka ba kom ka parti ngida throng ban ngida angut ya ka ban pandan kam hop ya ka nong rim play ka sensar kada kana ba rengkat bakar ka stay ka bangidon ngenyu ikan ya ka jenis ngan hagi bon ke benta khamtam hagabedai bat nga bat phi kirepa nilong tang shi drop hagani ka re India ya ngo you play badai ubreu mana ka dikari ka it ke jongi Reverend JJM Nichols Roy obayang pan slow haga Constituent Assembly bangidon kam panyada yangi I want you play when you don't come kita kerat pak. Kom melapan sko. Dari Dr. Fabian Lengdok mana? Pai bapa ye, pan scam ya kata. Don't come ya ka jengkersan ka jongpi. Pikloi ne ampai bapa nai ka jengkersan. Kumlai shibun. Bat ka ai mensemingi shibun bat sikade ya. Baga judge penriu mentah. Kam dai syuk ka judge penriu. Ka barang syak penbit. Namar boleh bagi long kata kejat meriru kau sisor sidor dan rai hagri ke kenti ngam artatin bangi nginyo sisa bat ai pakai ke janmit kalau ke janmit kau kau pan mau yang kau juk sultanat kau ya tu ke bentar ke ketin ke jong boleh kau lada ke breu jong aki bakot ke kerteng jonga kin penrit yeladi kin doi kin wat ya ke kemat jonga oblay ongkom lo nangan snow kina peneng
ngan ma ke pop jongki bat ngan pangkhia ye ka ri ka jongki pai pa ba e kamaju ong ka ri ka jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia kamariang sodong sokon ka dan kam ye ka jing pangkhia kisnong ke tha jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia kiram pa yeng ke jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia kilong khba kilong khwe ke kon sama sanang ka thai ke dan kam ye ka jing pangkhia ka sansar khadar kari jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia ka khai pateng jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia karap karyang jongi ka dan kam ye ka jing pangkhia amano panyarap oi ku play uman tangba ngidon kam panwan ra ru ye kata ka sansar khadar ka bakat kum kanong remplay ka bolong shimanta jong ka jing em jong na jong